ko himen ko para bayit hautrai Jesus Christ. Ka gospel mindagasngi ka hikayangi Shapanga jingle jongi nong Nazareth ya ujisu. Kila kyntait ya ujisu namarba ula kren shapanga jingisne ka jongo bele habaro kibruyu. But ujisu ula wan shagane ka parte ban penim ya kibruyu ban penim ya kibasya mong ban penim bat pelai di kibruyu shah kyntait. Nagatagada shua ya kane ka binta janga gospel ngiyos ngo kadon ka jimpensle halo janga ban pelai ya ki koidi ban pinbet ya ki kamat jangi matla bad ban pelai luit ya ki bashale be. Badu Jesu ya lemba ka jingsha lebe. Ujisu la ya lemba ka jingsha kyntait. Ujisu ya lemba ki jingmong babun jait ban penkui dia ki jingmong jangi ban pelai lu dia ngi naga jingsha kyntait. But kaya ka bala jia e ki briu ki ba peit ya u ki ba yosngo ya u ki ba yo I ya u kalong kimshim la itu ba ulong ublay. Ya ki bala itu ba ujisu ulong ublay. Ya ki tu ki ba ngeit ba ujisu ulong ublay. Ya kita ke ba pediang ya ujisu ba ulang ublay ba ya kita ke ba id ya ujisu ki kalalong ki korn jong ublay kumbangi pule naka gospel jong yanis ive kadar ko himmen ko para bale ngimju yo pediang ya ka jinga e na ujisu bale ngimju roina ha ka jingim mensiam jongi namar ba ngim itu ya ujisu ba ngimju pediang ya ujisu ngimju ngeit ha ujisu habang imdon ka jingait ngi kyntai shi kyntai ya ka jing terwa jongo Jesu ha ka jingem jongi ngi kyntai ya ka jing kot jongo ban it yawu ngi kyntai ya ka jing kot jongo ban mane yawu ngi kyntai ya ka jing kot jongo ban pinkup ya lade dakata ka bor Jesu habang idon ka ne ka mensiam ban kyntai habang idon ka ne ka mensiam ban artatin habang idon ka mensiam ban isi ya Jesu namar kano ka daw ngidang kyntait ya ka jinga e jongo bale ha ka jingim jongi nius no haba ki nong Nazareth ki kyntait ya ujisu kren syapang ka rikente hasarapak ba syapang o naman Nasiria kaya ka bala jia ha ka jingim jongi wadlada kilong nongwe kila pidiang ia ka dakashin jongo bale ya ka jingkot jongo bale ha ka jingem jongi ka rikente ha sarapat wadlada kalong na ka tain gentil kala pidiang ya u nongya tulupa ha ka jingem jonga nadu ka por ba ka pidiang ya u nongya tulupa ha ka jingem jonga ha ki inga sem jonga ka jingem jonga kala kala ka inga sem jonga kala kala habangi pidiang ya u Jesu ha ka jingem jongi habangi pediang ya ublay ha ka jingim jongi habangi id ya ujisu ha ka jingim jongi kan stang ban kala bad nginang snow tumai ha ka jingim jongi bad kumjurung ya snow unaman ula koloy ban pendrit ya lade ula kongu ya kaba kawe ka shakri na ying jongu kala ong ya u ki le shawu prophet namaru prophet udon ga bor ban pen good ya pina ka ne ka jimpang yang lingkod kala kongo ula kongo ya kata ka shakri haying jomu bad ula pendrit yala de wat man pingam hinyu sin hapo ka wa Jordan kane kala pinkala ya ka jingim jomu habangi koloi ban pendrit yala de habangi koloi ban kongo ya ka tin jomu bale kaba lese ngiyo I bamdon eye kaba kerpang henry habangi kongo daga jinget habangi kongo daga jinget ya ka jingsneng jonga balang handa ublay unstang ban trekam ujisu peit manu bakloy ban kongo ujisu peit manu bakloy ban ngeit ujisu peit manu bakloy ban pendrit yalade kum kinigi briu jisu don kam but de lemba kata ka jinglong jongi ujisu unstang ban trekam hapo jongi
Hakene ka Portland, ni don kampan pet binia, puson binia, hake jingim jongi, ni deben ikmi yalaka janga jingim jongi, ban sautu hadu katno ni penrit yalade. Ujisu wanra jinga hangi haba ula don ka jingir halo jongi. Ujisu wanra ka jinga shaki jaka badon ga jing sosi. Ujisu wanra jingkerku haki inga sem badon ga jing jinjar. Ujisu wanra yaga jinga halor kibrio badon ga jing snow bangalong uba shaken died naka imlang salang naki paralog naki parakor naki bahinga sem chongi. But shakum kita kibrio ujisu wan. Lada pedon kano ke jing sosi kasuk epi man kot ya ujisu namaru jisu ulayai lemba kine baro. Tongin long ke ba penrit ya lade. Tongin long ke ba kongu. Tongin long ke ba yo I ya ujisu ba ulong uble hakama jongi bad habangi id yawu uble haka jingim ngin salong ke ba temai haka jingim jongi ngin karlalang ki bri ke ba temai bangilong ki brio ke ba mane ya ujisu haka jingim jongi omdeshu kum ginong nasaret ke bala kyntait ya ujisu ke ba kyntait ya ka jinga haka jingim jongi ke ba kyntait ya ka jingker ko ka ba ujisu wanra bun sin lese haki inga sem jongi ni kyntait bun jait ki jingker ko namar ka jimbe jongi namar ka jimbam ngeit jongi namar ka jing sarong jongi tongin sangesh por ko himmen ko para ban pediang ya ujisu haka jingim jongi ban stang temai ka jingim sashasin jisu beid karku kardo yangi pensle yangi ai hangiru yaga jingeit ai hangiru yaka jingsngaurit mensiam pangindup la ban pediang yame banginum long ka daw ban kyntait yame haki inga sem jongi haka jingim shimet jongi namar kano ka daw enyaro yautrai Jesu Christ